Ai kublai senam temai besuk berbelakerku ipi wepi baro kiba sengap ya genega kubor hakenega step hake kerteng batang tamu jutrai bu unopen jangi uji sukres te kapang makwa wanra shapi hakenega por kalong kumno pinle ba pinyo man bha ha une usnam ngengej bona pedeng jangi gidon kataga jing angnut bat kataga jing kmi lenti kumno bangin man bha kumno bingin man roy how no snam ubatamai kumta ne ka por ngakwa bingnya pej kato ka ne kita ki lat bat kilenti kumno bangin yo man bha ha ka jing em ka jongi how no snam kabeneng kong kalong wat shwa ya ka hima jong ublai ka bible ka hikay bangim day ban khuslai ya ki e ke baro Henry bangin wat shwai ka hima jong ublay ba ka hok ka jong u kumta ka tin jong ublay ka ong ya ki e ke baro ki bangin tan kam ka jing em ublay un sa ai lang tam kita ka long ka e bing yo i kat kom ka gospel ka jong Matthias kerana man riud khat balai puwai do lai pulai dongan pule ka ong kom ne namar ka ta wat khuslai dak ba ong ka e bangin bang lane ka e bangin di lane ka e bangin kop naba ya kita ki e ke baro ki gentle ki awat naba ukpa jong phi ubah beneng utep ba phidan kam ya ki ne ki e ke baro henry phinya wat shwai ka hima ublai ba ka hok jong u te ya ki ne ki e ke baro on sa ailang tam happy haning i ga tin ga jong blai ka pen i ba kumno bangim day ban khuslai ngim day banda khia jingmot na ka benta ki e ke baro ka bangi dan kam Henry ke ba ujisu pun iya hane kalong ba gidon kam ya ban wat gidon kam ban pelut por gidon kam ban kam pen lejimut haki ki biadai bat ke hima ka jong ublai ba habing ile akum ta ka ktin jublai ka ong ya ki baro bingidon kam haga jingem la kalong ya ka pam ka di ka kop kasam ublai utep ya ban pendap ujisu ong shu balada ukpa jong pi ubah ka do utep kumno ban sa ban peja ya laki kun wang kat no tam ukpa jong pi ubah beneng kumta ga jing khat kalong do ngin penlut por hagi ki biadai bat ka hima ga jong ublai kata kalong ka beneng kong bat ka baar bingin yo man bha hagi jing em bat haunus nam ka baar kalong penlut por bat ka ketin jong ublai habangi penut por berketin jong blai ngi pule ngi puson haka bat ngi ko ngo ya ke e berketin jong blai ka hikai berka ong yangi katakan penlong yangi bengin man bha bengin man roy haga jing em ublai ong yu Joshua balada men ko ngo biang ya ka tin ublai ya ka hukum ko jong ublai un kerku ya me kat shaba mele wi ne haka kitab Joshua la nong ben kong khot ka pra kong wat ai bagani ka kitab ka hukum kan jakno anak sentur jong me hanre men yai perkhat ya ka semia sngi khnang ba men yo sumar ban le ka bakum ya baro blatho haka na bakum ta men roy hala ka lenti bat kumta men man bha haga lang ka bakhatu ngi i ti jublai ka ong kumta men roy hala ka lenti bat kumta men man bha ka kedan ya ka jing man bha ka jing man roy ke baro bingi tre bingi le kanton kata ka jingpan man bha ka jong ublai kalong ke besngo tanat shushu ka sam ko benengkong khat ka benengkong hadu ka balai ka ktion jublai ka ong suk uta ubriu ubom ya ka jing selaki bomman lemne ubom yang ha kalenti kenong pop lemne ubom shong ha ka jing shong ki berki bain re ubag ju subha jong u ka ha ka hukum utrai bad ha ka hukum jong u perkhat snya sngi e unlong kum udieng latung harut ki wa ubasay la uso halak ayom ubag sela jong uru kam trono bat ka ke eru ka ba ule kan man bha haning yu i tin blai ka ong bangi dei ru ban kiar na kano kuno ka ji sela ka ba paman ka ji sela ba kita ru paman lem ne ban om yang hakal tikin pop mo ban mi ban talam bat kano kuno ka kam ka jato ka pertai ki kam juga pop ban shong atau jing shong jong ki berkiban Henry ban penlejumot ban perkat
hago hukum ko jang utrai snia sngi di blai ka ong habing ile kum tangin long kum tau ding bla thong harut ki wa uba sai lo so halaka ayom uba sla jo uru kan metrono mat ka ke ru ka ba ule kan man bha haleluya ke ba ule ka bomot kan ko bingi trai ulai un pen man bha ya kata kam ba ka jing trai ka jongi haleluya ka balai bat ka khadu kum no bingi yo man bha hau no snam kalong shania lot ha utrai itu kam bu yang jing shania ka jongi baro ha utrai ha kitab Jeremia kalau ba khat nyo khat ba nyo bat pra ka ong suk uta ubri u shania ha utrai bat uba ka jing shania jong u long utrai na ba un long kum udieng bala thung hajan ki bat uba pur ya laki thiet hajan kawa ba un ship tieng ba wan ka jing shit han re ka sla jong u kan long jerngam ba da ka snam barang rengkiang un sumar khuslai lemne un pep ban seso hani i ha bingin na man shania utrai ken un pen man bha utrai un kerku wat apeng jo ka ta jing rang rengkiang ka bakran je ta jing terkhong ya ka ta jing hiran juga pertai alaman ong wat apeng juga nam sni ublai un kerku ublai un pen man bha ya kita ki briu ki benang ban shania hau ken ong kerdu ya ke bha lane ngin ong pep ban seso kani ka kran ya kata ka jing man bha ka jing man roi hakikam ki jam ki jing trai ki jing kata kum ta ka jing khot ka long to ngin nam shania utra ya la ka jing em bat ka yeng ka sam jongi baro jisu au shu lada ublai utip ban sumar wat ki sim yeng ki ba ka do ki long tang shi pisa ka wai kat no tam un sumar yang apa ya pi ki jing tha ba ko dor jong praise Lord gospel jong Matias kalau naman riud khat ba aphusan adu lai phau ka ong namar ka tang ong hapi wat khuslai ya la ka jing em ka e ba phin bam la ne ka e ba phin di la ne ka mat jong pi ka e ba phin kop ka jing em kam long ka ba kham ko ri ka jing bam ka met ru ka jang kop to khmi thu e ki sim nang ba kim ya bat lam ne kim ya ot lam ne kim ya lom ki thiar han rei pan wan ukpa jong pi uba hab nang ubasa ya ki pi te phim long ki ba kham ko shibun ya ki don utak jingkeli hang ne baru jisu ang shu uno tena pia ba udak kuslai ru ubala ban pentam shipru ya la karnyang balai ba pi kuslai shpang ba kopru to perkhat iki tiuleli kerengkau kan o kiman bha kim trai lem ne kim thir han reng ong hapi ba wat Solomon ha ka puram jongu paro shumla kop kum uwei na kini ada ublai upen kop kum tayu uhurengkau uba menta ulong la syai te la brat hakala warring kabakat no tam ye pi ki barit ke jingek ke jingkan tu kalong to ngin apen kraw ya ke jingek ke jongi ha ublai ban ngai ba ublai ubala darangkat ubala kerku ban pendap ye ke jidan kam jongi ha usnam bala lekno un darangkat un kerku un pendap pat un penman bhai ki kam ki jam jongi baro ha un usnam ubatamai ki yai un usnam ubatamai ta jingek ba jingkan man ublai unum ino yangi ublai penman bha ublai kerku ublai pendap hadu ko jong usnam adu ni kendo pan sia weiru usnam kin ya ngai hadu ba ngin de kendo markmat bat ujisu do ublai kerku pi baro amen